ka Joint Action Committee hapo ka jingalam jongka All Jaintia Tourist and Commercial Vehicle Association kabakan thuplang ye ka Meghalaya People United Front ka Jaintia Student Movement, Jaintia Student Union, ka Hanyo Trap Youth Council, ka Jaintia Youth Federation bat kiwede menta ka sngibaar kila sium ka jingalang bekerki ha office trekam ka MPUF kabadon halum pariat Jowai na kaliang ka JSC kalasium marmar ya kane ka jingalang hadin baka NHAI kalpentip syai syakate ka kanhun baka melak ban pediang ya kador balada penbej hakini kisngi beladap ha office trekam jong deputy commissioner ka West Jaintia Hills District ha ka jingdon lang NHAI ki ofisa sarkar nadu UDC UDTO bat SP lembat kit khot ka GSC Andrei hadin ka tu meeting wana iliang yong ka NHAI oda khana ko I wato wagani ka jingye klam yong ila wa ka Delhi nei bentang berkhat ke baha kami ke yong I gam jinong ya dori Andrei bosnya si tip to nin ga sngi lu yo I ka ni ka city na ka NHAI ko wa khana che I rumbi ko ka priang ye ka tu jingye klam urban mani disi nei tai da lu ka liang yong I gam ka Joint Action Committee ko wa kitkian mene ko wa snyawam kam wiram ya ki no kamai kari yong I kam tam ya I gam bitre chnon ki wa cha yo ro ya po ka tai tol ke ko mo po yo long bas I ko wi ki jingmon da khana che um yu ai ka rai hi jing to ko tai tol ke nei tai da wi ha wi khut da ka meeting yong ki pai ba ka jing lang ko he ko po ri lom jai tia yong I ro I ko wi wa ngai skemi ko khut ka ni meeting ki pai ba ki long chong chnon ko cham ki jing ki wa cha yo ro ya po ka ri ka mo lo ko yong I ka pa ni ki wa ro os nya ba bi yo wan ka te ka jing lang ha ko ki pai ba man ko sur yong pai ba uman ko bara ko khado he jing to ko tor ke ko em hai tai ha pas I ha yalong te ye ka tori ko ri ka sni wa I thau le ka office da ban tip ko I pi hade man